Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Bull, a specially designed machine that is stronger, faster, more powerful and fuel efficient. Contact Orange Automobile at 9774003555 or 9615847757. Ka Look Culture Media Limited, kaba dei kawei ka kompani na ka ri United States of America, ka la noh jingïarap da ki marbam lyngba ka Kong Kanara Lyngdoh, kaba trei ha kane ka kompani, sha ki 80 tylli ki longïing kiba don ha ka thaiñ Nongmynsong, kiba duna ha ka ïoh ka kot. Ïa kine ki marbam la sam ha ka jingïalang kaba la long ha 15 tarik u Rymphang 2025 ha Nongmynsong Dorbar Secondary School, ha kaba la sakhi lang ruh da ki paralok ba ïatreilang bad ka Kong Kanara Lyngdoh ha ka Look Culture Media Limited. Ïa kane ka charity events. Kane ka company, ka kyrteng jong kane ka company ka dei ka Look Culture Media Limited. Te hangne nga la trei naduh u bnai October, te mynta la long san bnai ei. Te mynta kane ka company ka ai pisa ïa nga te ban sam ïa kiba duk kiba jynjar hangne hapoh state jong ngi hapoh Meghalaya. Te ki la phah ïa nga ban jied ïa ki briew kiba duk bha hapoh Shillong. Te nga la ïoh ïa kine ki briew bad hangne nga la ïoh ban sam ruh ïa ki ïa kane ka charity events. Te ka sponsor nga ïoh na kane ka company bad nga sa lah ban ai ïa kane ka charity events. Ka Look Culture Media Limited ngi sam ïa kine ki jingbam ïa ki baroh na kane ka company jong ngi kaba kyrteng ka Look Culture Media Limited. Te mynta nga sdang ban sam noh ïa ki jingbam jong phi baroh ko. Te khublei shibun baroh ïa ka por ka jong phi kaba phi la wan hangne ban ïashim bynta. Te nga ai khublei iwei pa iwei baroh hangne bad nga ainguh ruh ïa phi baroh ba phi la wan shane ban ïa snoh bynta lang ha kane ka rynsan ka jong ngi sa shisien. Te khublei shibun ïa baroh mo. Kine ki dei napoh housing complex ba bun kiba duk kiba jynjar suda. Nyngkong eh nga ruh nga dei ka briew kaba jynjar mo ba nga ruh ngam don lok shuh. Te nga la trei shitom ha kane ka company bad nga la kham kiew. Bad haba nga pyrkhat ba nga ïohi ki briew bun ha ki bym don lok, te nga kwah ban sam ïa ki ban ïarap ïa ki kein. Bad nga kwah ruh ïa ki ban introduce kine ki kam ki jam ruh ba nga leh. Bad suki suki ngan sa pynrung ïa ki bad ngan sa ai jingïarap shibun ïa ki ruh nangne shakhmat. Ïa kane ka company nga la ithuh da iwei i manager iba kyrteng i Annabella ma'am. Te i la train ïa nga, i la ai ka training kumba shi bnai ar bnai. Ynda nangta nga la shah jied kum group assistant ha kane ka company. Hadien nga la nang kiew nang kiew te mynta nga la long kum as a team leader. Te mynta ka jingïoh jong nga ruh ka la kham biang bha. Te nga la ïoh support shibun bad shen ïa nga ruh tharai ngan da trei bha, nga tharai nga sa ïoh ban ïa trei shapoh Pune. Kane ka company ka dei ba introduce Robert Carey kaba la wanrah shapoh ri India. Te u la shim ka approval napoh ka Government of India ban wanrah ïa kane ka Luk Culture Media Limited ban promote ïa ka unemployment youth hapoh India. Te da kaba ïoh ïa kata ka approval, u Robert Scarry u sa lah ban wanrah ïa kane ka Luk Culture Media Limited. Bad kane ym dei tang hapoh state jong ngi, all over India bah. Te kam dei tang hapoh state jong ngi, all over India. Te phi lah ban peit ka team spirit jong ngi, phi lah ban check ha ka website, ka official website ka jong ngi, ka Luk Culture Media Limited. Te ka license ruh ngi don for inspection. Te phi lah ban log in. Te baroh khoit ki don lut. Te anything that you required, ngi lah ban ai. Hooid. Nga kyntu ïa ki khynnah samla shynrang bad kynthei baroh khoit ki bym ïa donkam donjam, sngewbha phi lah ban phone ïa nga ha une u number 8794214021. Ki bym donkam donjam, kiba jynjar, kiba la ïap lok, kiba shem jingeh ha ka jingim, kane ka company ka ai jingïarap. Bad phi lah ban peit ïa kane ka company jong ngi. Kane ka dei ka Luk. Te mynta ka sngi, haduh mynta ka sngi la don haduh 22,252.64 paisa. Te mynta lada phi peit ïa ka income jong nga kaba nga la dep kamai ne hapoh san bnai, ka la long 2,62,892. Tang hapoh san bnai. Bad ka jingïoh mynta ka sngi nga ka long 1,300, 1,311. Te nga mynta ka sngi nga la ïoh ïa ka tulop ruh na ka company. Te ka jingïoh jong nga ka la nang kham bun bad nga la kamai 1500 shi sngi. Te phi lah ban peit hangne ka yesterday's earnings ka dei 1883. Te today's earnings ka dei 1391. Te nga kyntu baroh ki khynnah samla, lada phim ïa donkam donjam, sngewbha phone ïa nga. Kane ka company ka ai jingïarap bad phi dei ban trei shitom. Lada phim trei shitom phin ym kiew lano lano ruh. Te kawei nga trei hangne naduh 9:30 mynstep haduh 10:30 mynmiet. Te phi hap trei shitom, lada phim trei shitom ta ka mut ym poi shaei shaei ruh. Te kane ka dei ka team spirit jong ngi. Kane ka team spirit location Anand. Kane ka long kumne kein mo bah. Te phi ka long kumne, ka long kumba phi mynta phi leit deposit pisa ha bank 6,600. Te ynda phi la sei noh ïa kato ka pisa, ta ka mut phi hap trei shitom ban kamai biang da kawei. Hangne pat de ka company tang hadien shi bnai shi pawa ngi la ïoh noh ïa ka trai la jong. Kane ka dei ka deposit, ka security deposit. Kam dei kaba ngi invest, ka dei ka security deposit. Te ynda hadien shi bnai shiteng phi la ïoh ïa ka pisa la jong. Te ka company pat de ka ai biang man ka sngi 220. Man ka sngi ka ai beit. Te haduh da la kut snem pat de ka company ka pynphai biang ïa ka pisa jong phi, bad shi snem ka ai free opportunity to work. Shi snem ka ai free. Te ngi lah ban trei ha kane ka company 2 snem. Te hadien 2 snem ngi lah ban top up biang. Nangta de ngi lah ban invite more friends, ta ka mut ngi earn bha. Kane ka company ka dei na poh United States of America. Te u director jong kane ka company u dei Robert Scarry.